ya roi trai kum nu pialong nganget ba ro pidan hakamet kebukai kebekia lingba ke jingda ke jingke ke jing sumal belai utrai ujangi de ngapdang so bahai pi baro syakani ke jing syakri na ke bible syaki kena pitep mentakas ngi ngakemen bah nama ngadan ke kubor banyetu epi na kaktin jong belai ueu ni Udieng. oh nganget baro pitep dai bau dei udieng ueu ubasit mi hau ni udieng So. oh nganget baro pitep bau so usit mi ha udieng dengan nganget baro dai piji so tenat ban ba mi kiso dan kibas ngau tenat ban ba mi so grip dan ru kibas ngau tenat ban ba mi so apel namar ba kini kidi kiso kibatei ya kamet kejangi henrai mentakas ngipan nganum hikai pi ya kita kijat so kibatei ya kamet kejangi henrai ngan hikai ya kita kijat so kibadan ha kajm kejangi kum ki khun ki jong blai ki ba iet ba ki ba nget hau blai ti haswa mangan thu epi kita ki jat so ki badan ha ka jing em ka jongi te ngine thu epi iwe je tu khana blingkot te si sin la dan uwe ubril ubale khet so chata ka per ka ba he ba ula ra kata ka sang bo la khet ite gi so ba ha ta ka sang bo la bu lang ite gi so ba pot ba ite gi so ba ha te onda hadin ka tu ka ni por kita gi so ba pot kila pen pot la mi tu so ba ha ha ba uni utrai ulai i bu la pot lang ite gi so ba ha ula dom ula bitar bo ula snosi ba anda kumta ula jiet no ite gi ba pot baro ula berat no te namar ba usok babha ba usok ba sniu umla bandan lang hata po ngitip bah ka jingem jungi ki brew dan ka jinglong babha ber ka jinglong ba sniu nrei blai pat isi kata ka jinglong sniu ko jungi ukwa engi bandan kata ka jinglong babha kenang bengila banele prasha kata ka jingdan jinglong sniu jungi ber bengin job kata ka jingile ki bawan ha ka jingem ka jungi ko shithi jong upol syagi galatia kalau nong kabasan kerkot kabar puar uai kendai teli kita kiso jong mensim ki bala bandan ha ka gm ka jongi pitip kita kidi ai hatu pilan eman gas to ken menta an pen ep kita kendai teli kiso ki badan ha ka gm ka jongi ai ki long baningkong dei ka jing ien baar kedai ka jing kemen balai kedai ke jing sok kabasau kedai ke jing shaslam kabasan kedai ke jing le bha kabah riu kedai ke jing le sbon kabah nyau kedai ke jing ai ne kabah pra kedai ke jing jamnut kabah kendai pat kedai ka bor halor ladi kini kidai ki so jong mensim ki badai bandon ha ka jing em ka jongi ki ba iet bet ki banget ya ujisu ngi baro ngi longkum uni udieng ha ba ublai bat ki wei pat ki ba yo ingi kini i ya so ubabha uso jong mensim ken ubadon ha ka jing em ka jongi tia ngakwa ipi baro pilan dat ya kini ki kendai teli ki so jong mensim ki badai bandan ha ka gm ka jong pi kenang ba pila ban penan kam miki ha ka jing em ka jong pi ka man la ka sngi kenang ba penla landat ikini kendai teli uso jong mensim ali ngan pen ep iwe ijingshna na benta kan ka craft pidan kam tang kini ki color paper pi hang ne tang kini ki color paper bat pihak ban khap ye ki katju ki size kum ba pikhap ya kini ke baningkong katju bet ha du kendai teli pihak ban khap kumni kumju pm pato nam ta kini kiso pan kini kendai teli kiso jong mensim pila ban shem kawai ke efushid pila ban roy te kiso kala ya ki pan andal adam pensa shem iwe paper ibaret bat pensa tho ye te kendai teli kiso jong mensim ha itu iso ba pila dap bandro te ale kai nyata ini iso te ha kan ka page ke beningkong dengan nyata ya ka jing it masin dap ta ikini kiso
haman kawai perkawai ke page kiba pladap tai kini kiso pento ya iwei i bible verse ibadai shaphang iwei pat iwei ijat so hani ngi i bang adap tho shaphang ka jing iet naning kong koren kelong ka bakhalai kerkhot ka balai the next part ni neta so shaphang ka jing kemen Badadap kumni nadap tak kumni baro pensashim iwei hadin iwei penbet kumtu anda pelada penbet kumni penkam dengan nika punch ban penpei tliu tu anda pelada punch kumni pensaprung kumni ini tliu badadap kumtu pensate yang ini token PEM hangni nang ladap bante hangni tena nak khamat pensatho pensata uso jong umensim nagalatia kalong basan kerkhot kaba apua ublay unkurku yepi lingba ini ijing kai belingkot to ngin se shambeng bat pi hakawai pat kapor bye bye